Deputy Chief Minister Obas Nyabha Lang Bhar te bat keledon rang lu ki head officer sarkar nadu chief secretary la priang ye to bishiti ban nagrang jo deputy chief minister wang ban sara ban ai gani shakti jong chief minister ban chaka sarkar te ngin supan kre bai mo nagrang jing in pan kre ya ga jingkut jo kata ka sabu prakanta te ngin tep ka long kumno tamala daga sarkar kama ban issue ya kata kan notification ban pensenge yen hapan perkre bai daki jingeki te kumbangila ya play peni ya ka jingmenjur bangidon kam ban ya daga ba e nangni shakmat yen sapan bana yen sai kedu shen nok mangi kumki nanglam juga party bangini perkhat kai ka jingki ka baningkom ka bangin sedang bat ka ban penbut ter nagawi ka por suri por ngini ki bat ngangek ba ngenum skap ya ka jing penduk mensim naga yang kamon bat ka don kami ngi tanggoi bangini sha bat ngini aine aga ka jing ki jing ngini ki adu bangini job ngini mi ki tang shiteng lenti abangi ki ngini ki adu ban job tingin hap tristam bat ngin hap ban kintu ki sama ki jing kumno bakini simbanta haganu ko rukam ben simta ki ta ki jing instant ki jing ki ki jai nangkom te lara ka sarkar kadang pne ngin hang hap ban pen khlain bat banang ai ki jing ki ba kham tinge te kubli shibon sai sin ya bi ke balai wan shagani ke jingkhot ke ji bat kanau bam dei ta ma phi ki ban tip ya gani ka rai ni kwa ba phin pin tip lam shiki paro ma shiki khon samagi shiki shnong ka thau baga voice of the people party kala bo sal pho phra kanta ya ka sarkar bagare ban pin kut shwa pin sange shwa shipor ya gini ke jingkhot thungkam leni apply kam ya ki brio hagani ke jala laram parla ban pendet mai ya reception post ban pen kre bet ya lede bangin yaki khana bangani ka sarkar kan snothu ba kanum khenyi tang kumpitu ki basu penki ya ka jimot ke phatu pai ba ngi kum gi nangram ngila kut jimot bangin yaki ya gani haru bangin de job te kuble shibo nam tang ni ka por no bi kuble sha jaru an ai la chairman be